Hakajingja ka basngo sangsot ka balaja hakamit jong kalai terik nailar. Hadu sangut kit khot ka long yeng kila du ei la ka jong jing im hadien bakakali ka bakishong kala hap sya ka jakariat ka bajeliu harngan. Kani ka jingja kalawan ja hadien bakatei ka kali Maruti Alto ka badon ya number ML05U4926 ka bakit ya kita kilanot kala hap ha ka jakariat bajeliu harngan haki benta ka lumloin syuaban poi halat maukhap ka bahap hapo penursla civil subdivision. Kani ka kali layathu bakalami na penursla ban lejpej ya ki bahaying jong iwei na pedang kini ki badon hapo kani ka kali ka balangat ha kani ka apot. Kini kilanot ki balaklat hakani ki jingja ki kentup ya ka kemi kong alida marban yang bandri pusan snem arngut ki kun shinrang jong i uba meban ador marban yang arpu prasnem bat aimi ki marban yang arpulai snem rta. Ki arngut ki weipat ki dei ki balatip kerteng kum ke kong risbun kurba arpu arsnem ka kurim jong uba meban ador lembat ikun badang shisnem shiteng i dame ban shingan kurba. La subajur bakani ke jingja basngusi yakini ki long yeng ki badai na kashnong lengkerdem light lengkon kalawan jana mar ke jingjur ulo kendo ha kate kamien kabalapan long ya unongnya jong kani ka kali bakan lej hap sya kate ka jakariat ka bajeliu hadu nyok pun. Nakaliang ketenan ajing yarap ki pulit search rescue team Meghalaya Fire and Emergency Services kentup ya ki bor pulit bat kinong shnong kathan kilaya shim bentalang ban hiar syakate ke jakariat ke bajeliu na ke bentaban penkin ria ya kini ki met yap jong kini kilanon.